la wan naduh mynne ki slem ha. La sngap. San ei ba pali. Phi order ei? Order u shaw. Tang du shaw beit tip. Ha, ka juice ka don shatai. Patlot ki ban mut ban. Bad ini te da ïa sngew i trai te la. Kan ba biang ban kren ta dei. Bad shu slem mo, order shu ni na. Ki dei ban nong pan shu da. Te ong kumno sha hikai kumno skul ban ïeng da u lai na. Te ka skul ïa jingkam da u lai na. Ïa shu da em kiwei kiwei kiba wan hadien. Ong si ong video. Ba la wan, ki ba la shini. Ka dunglan ke, skul ki da jingban ka dunglan. Kita la wan ka ba. Ka la ka ba. Hooid, ba thymmai de. Peit. Te ngin ïa rung hangne paralok, kane ka dei ka kimpaw kaba thymmai, nga tharai na pdeng jong phi ki bun ha favorite kimpaw. Te kane ka kimpaw kaba thymmai ngin sa wan lang sha phi ma. Te ngin ïa rung noh hangne, ngin ïa peit ka long kumno. Te mynta i la peit ka menu, hei tang wan ka wan bam. Hei kane. Kimpaw. Ha building thymmai mo. Hooid. Hei. Dot. Kajuh hi. Ka plate next. Peit screenshot hi mo ïa. Ai, screenshot ka paralok ai. Te sa peit hi mo ki dor, ki biang ne em. Starting 220. Ito. Soup 140. Start mo ni. Ini ki fried rice 220. Kwah aiu Labet? Ha? Kwah aiu? Nga kwah shaw. Kwah shaw. Ai da ïa phi da shaw. Ai da fried rice. No, I like shaw. Kum i duh. Oh, ba i duh. Ha, kum ba i duh. Ngam ai re siew pisa hi. Siew pisa hi. Te paralok peit phi la i bun briew bha hapoh mo. Peit. Itynnad hapat dei. Ne ka dei ka new building mo, ne ka dukan kimpaw hi kaba thymmai. Ne new building. Ngi wan bam shi family mynta. Bi Labet dei. Labet. Ïa kren ki paralok. Tang sha ki hap siew pisa hi. Ynda reng hap. Mo. Ida. Chicken, butter chicken. Bad u naan te. Da pan no? Bad u naan. Da pan, pan. Ngin pan. Ini te ki u naan. Em, nga shu kylli sha kan phi ïa, ïa, bad doh sia. Em, ïa, bam pat te thai em si ei. Ki dang shaw. Te mynta ngi dang order. Ngin sa pyni phi kiei kiei kiba ngi order mo paralok. Da dih ñia jong phi. Sha em dih ñia. Sha em. Juice bun Labet. Thank you Labet. Ïa nga pat ai. Ïa nga. Da dih shuwa i Bet. Bang. Bas. I kham dih bha re. Ler. Ler. Hap sait tiar pat. Ngan ong itei. Ngan ong itei kong kong ong ngin mut ai pisa hi Bet. Mo. Ai pisa. Pan pisa na kumo mi. I la kynjing ba pyn lipstick ania. Ba kjop. Leh ba na tu sngew kan. Ani tu ba dang skit ya. Di beit ba la di nia. Ya? Kynjing ra. Ya? Di la ka di. Ano ni nia no. Ba kynjing. Ya, bra. Ka dei ka ni, ka dei ka juice. Ka dei pineapple. Dei ita pineapple sit kata ke. Pineapple. Dei. Water. Ka kynjing te ba dih phi. Ka kynjing. Ka kynjing. Shong nangne la pet. Shong ba nga darling. Wow. Sing sa hi pat. Rung na kwah, rung na kwah. Come on. Kwah ka bam. Ym treh bud la. Phi da tu bud jri rong pink. Ba leit rep. Ma. Shim noh tu mynshuwa ka ong kynjing. Wow, so cute. Tu la bit stick, tu la bit stick, tu la bit stick. Ki bniat la hap. Sa comment si phi. Ban. Ong peit iti sia ki la kloi, ngi la wan naduh mynne ki slem ha. La. San ei ba pali. Phi order ei. Order u shaw. Tang du shaw beit tip. Ha, ka juice ka don chitai. Bad ini tu da ïasnoh i trai te la. Kan ba biang ban kren ta dei. Beli sus kan mo, order sing ni. Ki dei ban nong pon shu da. Shait ong kumno, shait hikai kumno skul ban ïeng da u lai da. Di ka skul ïoh jingkam da u lai da. Ïoh shu la em kiwei kiwei kiba wan hadien. Ong si, ong te, ong video. Ba la wan, ki dei ka sini. Ka dei nunglan ke, skul ki dei jingkam da nunglan. Dang wanrah tang saw ken. Tang saw ken. Phi bam beit. Lalat. Te paralok mynta la poi u pork chow, biryani, tu butter chicken, bad u naan mo. Tu, la poi tu. Ki ei, ei, la bet. Wei, wei. U chow, biryani, chicken biryani, u butter chicken, bad butter naan. Ngin ïa bam. Sngewbha ban ïa peit pynkut ïa kane ka video. I love you. Ong bha ke, ong ban ham bok ha ko bo. Ong I love you. I love you. Ong bo in ba mi. Like and subscribe. I bad i la bam u chow mo. Te i heh i bam da u naan. Ngin bam sa da u naan ngi la thngan. I bad te kwah bam beit da u chow. Hei. Im duwai ne, peit im duwai ra i bam. To, ngin ïa bam i chow mo paralok. Peit ka bam ka la bet lei. Te ini kong chai i la hun la ïoh biryani. Ar khiew biryani. Kano khiew phi bam? Ar khiew. La hun. Tu te hadien san bnai bam biryani shuh em. Bam biryani shi snem. Next year. Eh, ïoh leh machine ïoh. Te paralok katu ngi la dep bam mo, la kdang thias. Ini la bet. Ini. Ong hai. La kdam ne em? La thiat ne em? Hai. Te kaba ka long kaba bang mo ne hapoh New Compound ne ka building thymmai ne te bun na pdeng jong ki bad phi ïa tip hi kane ka new building, new parking ne. Kaba ju parking kum ki, kum ha Muda hi ju parking. Kane ka jaka showroom ba dei Crocs eh. Ba dei slipper Crocs te ka dei hangne ka ju building. Te sngewbha sha wan visit ka long kaba best hi mo. Ka ju rukom ju hi. Ni sia dang ïa ba. Phin recommend ïa ki paralok ban wan ne em? Phin recommend ne kumno ba phin wan? Recommend. Oh, kin wan try kan, wan mad ka dei compound ba thymmai ha new building. Kan dei ka showroom ba dei Crocs eh, phi la ithuh. Unan. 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 Biryani Unan. Te phin recommend ïa ki paralok ba kin wan ïa la. Don't cut this dialogue, okay? I last paralok ïa kane ka dei kumne shapoh ka don katei. Bad shatu ruh ka don. Te hangne, you are what you eat. Kane ruh don cafe dei. Te kumto kan dei ban brat dustbin. Te paralok, kane ka dei ka building thymmai. Naduh mynne hi nga long building thymmai. Namar na mynta phi la i ka jaka dei Crocs. Te ka dei ha jaka dei Crocs kane building thymmai. La i hi kane New Compound. Mo, te mynta ngin ïa mih noh. Ngin ïa leit wad sha kiwei kiwei ki tiar, ngi wan thied jingthied, jingshisha ngi kham palan wan, ngi wan hangne. Ba la ïa thngan lut. Ngi ïa wan mad noh hangne ka compound thymmai mo, ka long kumno ka bang ne em, te ba kan leh ka pat. Te cha. Bad bi. Ka dei ka first time ïa phi ban wan ïalam date ïa ki family. Family, first time ba ngi wan ka shi kane. First time ïa phi ban ïalam em i family, first date ïa i. Mynta i bi jong nga em i kwah beit tang ïalam date. Te mynta la ïalam date ïa ki family, sa ïa phi kan ki family members. Dei ne em. Ngim lah ban ignore ïa ki lajong. Namar phi ruh ki dei ki lajong jong ngi. Te te bas on shadien. Te paralok kane kan ka lynti kaba ngi pyni ma. Ïaid nangne na Bata dealer. Kane ka dei ka shoe corner hi. Ih, shoe corner. Te kane dei tu jaka die juti ma, hotel, hotel. Te ka dei pyrshah jong ka. Te ka hotel Broadway lada phi wan ma. Phi wan na kata ka lynti na PB na te. Te na hotel Broadway, da phi wan nangte Motphran pat de. Ka dei nangte ka ñiuh sok sun. Aha. Tu dei. Bad hangne lada phi peit tu ka parking ruh ka don dei. Parking ruh ka don em? Parking ruh it's available ma. Ka don hangne shu shapoh.